Aingo yo try gini go par ye ge jing penyo jung try gini ga lat gini ga kabu ga bakrau yenga bangan yo man wan shifi gi kun ge jung blay da ka ktien ka ba em bar ka ba don bor ge jung try ka preng su bhai phi meta ki long kmi ki long pa gi samla kerpang sha gini ka program jaga ktien jumle bangan yo man ye bentalang bat phi ha gini go par ba meta Ti hang no hono bapidan pipet pisha skor ge ktien ge jung try nga de ngais kamu blay on na kar khu ye ge jim ge jung pi ha ge ne go pon ba mata nga dan ban kren ye ge we ge benta de ge ktien ge jung try ge jing hi ka ye ki samla kerpang e nam ta ki samla nga kwa ba pin sha skor ge de ge jing hi ka ke ba koridor hado kata kata pat na liang jung pi ki ba hayeng ge ba sem ge kimi ki kparo nga kwa ba pin ngap khnang ba pin Kedau bat pen ilang ye ki kun jangpi bat bakini kun jangpi kin yo amat ye ki jingger ku jamutrai. Hagene go par bentang ko aban pen ifi ye ka jing shisha ne ga ktien go jungtrai. Katu katni ki benta ki baki samla ki de ban sutu ya kani shua bakin ye tha. Namar la da penam smutu ye kane ngang pi kan walam ke jing babe ke jing jot kala hadin habut. Nambar ga dong phir chi sien ya ulani ka briu balaya tho an amla shu ban pen ye khlat de ki briu kat kom ge jing hikai ka ktien ga jutrai ha ka late phila ban ye tar ko de khendo ne khmat chung le phinam la kene ga de ge jing sha din ga ne ga dang ko ban pen I phi ga ne ga po de ki samla bat ki long kmi ke long kpa ro ba pin pe bat ben sha sko re ga ne kan long ge jing khu ka ba khrau ngala pen I phi man shwa ye ki khandai teli ki ai ba ulani ka samla kin shem shuwa ba kin yetho khnang ban lai na ka jing babe hadin bat ngala pen ingi fi ye ki dango khandai teli ki dango ki bom dei ba pin yetho bat ngangai pila shai ye ga ne ga jing kai ye ki ni ki khandai teli ki ba dei haba philap ni ki khandai teli ki ai ka bangla da pen ye ga ni ngira dap keren bar kitu ke bempat page pila ban page haka channel ke jong GSM prayer center pinwat ke kerteng ke bagi ai kerteng kendai teli ki aka ba pidai ban tip kom ulane ka samla shuwa ba pin ye tho pin sa page ang tu ni ki kendai teli ki aka pia ban page shuwa hang tu bat mentang ko man pen I fi ha ke ne go por ba mentang ye ki katu kat ni ki bentang ne ga ktien go jong utrai bat ye ka jing hikai ru by experience ye ke ni nda ki ba bon ba ki brave jong blay le ne ki long kami long pa ki ba la ya shakmat ki lam ye ni ki pratli ki aka ki ba u dei ho ulani ka patnar jong fi pratli ki aka ba pin lap ba shisha uday urat dan nika right partner jumpi namar ngan ongi pi shuma ba pin ye tho pi haban shem ye ki neki pratli lenda pi shem ni ki pratli ki jinglong ki babha ha ulani haka parlok jumpi ngan ongi pi wat nam pen slam de pin ye tho ru la dei partner jumpi bat pin yo ye ga ka yengesem ka ba kot ka ba khya ka ba kamen ka ba don ki jing riu spa hakamet bata ka besim ka jing ya smutu jumut ka beslei silenter om ka jing ya smutu jumut tang hateng lada philang lap ni ki pratli ki aka ha u samla jumpi le ka samla ga jumpi ka bomod uta ude u samla uba shisha us inkrung jumpi la ni ka inkrung jumpi na marko mangala kedo ye pi bon sien bonwat ya ka inkrung ya ka ingkrung ka ba blay ula tau ya uway pa uway hala ka ingkrung tingi haban shem ya uta le ne kata ka ingkrung ka ba dei shisha ka kitab proverb kong uta le ne kata ka ba shem ya no ya utanga le ne kata ushem ya ka jing isen e nautrai kitab proverb ka landong ka ba pradikot al-Quran ka keren ne kata uta le ne kata ka shem yo utanga le ne ka tanga ka badai u shem ye ka jing isne na utrai na markum ta ka jing yo tanga yo lo kam dei na lenti na surak na Facebook na ki WhatsApp na ki Instagram ki baper ka jing yo tanga ka jing yo lo ka dei be ka jing isne ka jing ublay ba pin shem yo ul ne right partner ka dei be ka jing ia ka jing ublay
Bapin na syam yiki ki pratali ki jinglong ki babhan ga ktien jotrai ngai kalong ka jingkar khu ka bakrao. Nga kwa man pin ka wei hadin ka wei yiki ki pratali ki banta. Ko mangala pin imen shwai yiki ki khandai tali ki jinglong ba pide ban kier la pilap yiki ki khandai tali ki jinglong bat menta yiki ki pratali ki jinglong ki babha ki ba udai lene ka dei ka samla jupi bapin sayutho. Namar shua bapin poi hakata ka thong ban pin ye thong pidon shua ke jing ye day onda pidon ke jing ye day pila lap lupa ya u le ni ka ya kini ki e baro to tunju ma pi mentam be jungo blai hang no pidon ye kini ki pratali ki ke bangat pin I mentah hang ni bat banganget ling ba kini ki pratali ki kan long ke jing ker khu ka bakrao ye ke jing ke jong pi to ka baning kong pin salat ha ulani hakang parlok jengpi ubadai shisha ubala penkre da utrai fi kapan ningkong ka digane ka jing hun ka jing suk mensi la da pidan menta ka jing ye dai shi samla bat no ulani ka haka jing ya jengpi haka jing don ka jing ye dai ka jengpi pilap ye gane ka spirit ka jing mut ka jing perkat ka jengpi ka bapilong hun ka suk ka mensim ka jing suk mensim apa pia don jing dei bat utala ne kata ka dei ka san ka ba na ublei na marbalei ba pisuk pi hun mensim ka don ka jing yes nguthu lang iwe ka wan lam ye ka jing suk ka jing kemen ka mensim ti henry ka bom dei nganong ipi anam don jing suk lano ro anam dan jing suk la da kam dei na ublek anam dan jing suk ka sudan be ka jing terka da kum ni kum ta ka jing nguling ka jing smoke mau silen tertai ringan ang ipi ya ulan ni right partner badai ngan pi ka don ge jing suk mensiam haduk kata da piai ha e da pilet ha e da pidon ha e ro ka don be ka jing suk ka jing kemen mensiam ka jing hun mensiam na barbalai udai lene kadai right partner ka ba na ublai na barbalai pila shem jing isen na ublai sachi si nganong pi kita probab khat pra arpua ngan puli gini kektian ke jong ublai ngai kalong ke jingker khu ya ka jingem ke jangi ha ngene go pot ye fi kham tam gi samla ba ngai kalong ke jingker khu ke jing bentoi ke ba khrau ngene kektian ke jong trai ke ba ongkum ni jar ubayo ya ka tanga uyo ya ke jing uyo ya ka ka babha bat usham ke jing isen na utrai pi kan ni ketian jong trai ka keren shai jar ulanika bashem ya upatnar badai usham ya ka jing isen na utrai kam dei na no ka don ka jing isen na utrai dei na ga daw kan be jong blai ngi ju ai maham na ka be ka por ki samla ki dei ban up ya ka timing ge jong utrai knang ba pinshem ya ka jing isen ke jong utrai pyo ka jing pat ka jing pra ki long ying ki long sam ngi ge ski ka daw ki le hi ki wat hi daladi ki khlem la up ya ka timing ge jong blai haba pi khlem la up ya ka timing ge jong blai ka shong kha chaman pi kan mohun pinam sngu hun hakade ka shangkha saman wala pila yo kun yo ktir pinam sngu hun yo utanga ya ka tanga namar balai ka khlem dei ka kom ka mon ke jang play pila long be imperfect will ka bala shufus yo play ban wan ban bless un ker khu ya ka family ke jampi re kam dei ka ta ka right perfect will ke jang play kam dei ka ta ka perfect will ke jang play come on ka ba dei ke jang play dei na ga da be jang play de pi shem yo u samla jeng pi daba pidan ke jing dei pidan ke jing hun ben si mo pi utau dei u ba pi yo lani ka ba pi yo jing isne no trai ka bar ka ba pin lap ha u lani ka samla jeng pi shwa ba pin ye tho ten ju shwa ke ni ta ka ba ka jing it ka bom no silian la da pilap ha u lani ka partner jeng pi kata ka jing ya i jempi ka klem no silian kaya biang tarajur kaya biang bet sebiak ka jing i nang tur ka biang nang niru ka biang kaya biang bet para baya i don kam baya up
tang yanu dan kamban ong ik tang mano baro arngot kadon ke jing ye ik kadon ke jing long equal kata ke jing ye hapdeng junkie but kata ke dei ke jing ye ke shisha ke jing ye ke janai ong ke tien ke jong ublei but utal ni kata ke briu ke ban dong ye ke ni ke jing long shipan lok jong pi sham ye ke jing ia na ublei ke bomot kata ke long ying long sem kan nadu dan samla pidan kata ke jing ye ke ba maria ringkat hadu pina don ke ying sem pina yok kon yok tir ke jing ye kan ne bat kan nang yai rehem lem kumta da pimdan ye ke jing ye ke ba marka jo ba yelong equal lada it palat ka kentei ka dam long lada it palat chang long namar balai khadu kan sablat ripara ba ye lang long ko bangin dia kencur dia kentur ki ding telau bat kenang ye rem kata ke jing ye kene ke shisha kat kom kanong rem na ke tian jong trai ulanika badon ye kene ke jing ye kene ke jing ya long ke jing it ke ba ya maringkat usyam lani ke syam ye ke jing isne no trai nangta ngan pedi pi ka balai kat kom kene ke jing bu renti jengah ni namarkan ni kedai ke bangalawak om tang banga experience ye lede riba pun ba ki beriu ki jauh play ki longkmi ki bariu play ki ba shanai ki doa ki ba experience ni gini terkadang ngi hikai lang ivi khnang ba pin long jingker ku haga sni ba pin ye tho pin da snguhun to ka balai ka jing ya snutu lang iwei lada udai sisa right partner ka right partner jumpi dong pi kawalam ye ke jing ye smutu lang iwei om dei ban ye khwan mentoi iwei ka kenthe ka nam dei badong pi urang ba pi hab ban i ye nga ka kenthe na bar nga kenthe ke di ka kom ta sa ushan rang muong pi ka kenthe pe di ban i ye nga urang ba na bar ba kom ta kata kam dei kata ka lalong ka ba bakala kabamot gat ong yupi upta upatnar de kata kapantnar ka badai ke jomfi ngan ong yupi kap kom ke jingi kai ka ktin jomle ka dei ka jing ya snau to lem iwei haki por baro ke jing ye snau to lang iwei kalong ka badon kam hadu kata ha ke jing em ke jong ulani chuka bangai namara da pimdan ye ke jing ye snau to lem nadu dang samla shua ba pen ye thok ngan pi onda pila ye shong ro ka ju hi la kamon la kayat la kayeng shuya mong men sim shuya at men sim hi onam la man ye duai onam la ban ye tei onam la ban le ye seng lang namar balai onam don ge jing ye smutu lang ka don ge jing ye penrem iwei hen rei ngan ong pi ulanika badon kita ge jing ye smutu jing mut lang ngan ong pi haba duai ro kanom pep ke jing duai ka shit rehem sngo kemen kai rehem ke jing it kana ye rehem namar balai ka don kita ke jing ye sngut ho lang iwei hapeng jengki baro ar ti kita ki ba yo ye kata ke jing ya sngut ho lang ke bodai shisha ulani ka patnar jengpi ba pin se ye tho bat pila sham ke jing isne no try namar balai pila yo lang ye ke jing mot pila don ke jing ye smutu lang iwei klem da kmi le ke jing mentoi ladi ke jing smula ladi smu biang ladi hendri ka jing ye biang lang ka basau kebangan pedi fi ke ne ku pon ba menta mengai kan long ke jing ker khu ke bo kharau ka basau shuwa ba pin ye tho ban pen shisha ba ulani ka dei ulani ka bai jangpi lani upatana ru badai ba ubleu la pen kre nam da jopi pin salap ye gani ka jingkloi ban yamap iwei naman nganong pi ha ka jingyak nanti ke don bet ke jing ye tongko ke jing bakala la ka long si samla la ka long si ying si sam la ka long si parlok la ka long bab no bon no ka don ke jing teng kum smutu bakala ye tin ba kran lani ye ka rukom le teng ka perthei fuon ka mentale teng haba shufuon ka react sa ka fuon bat ka bai markmat ka ye per sngo ko madai kan fun sngo ba sngo dong sngo khor tien rei pade de kendo ni itu ba shu ak len de balong shisha teng ka jing sngo thu bakala ka don
kalong ting ha ka ba SMS ka ba talk ki message di na ka daw ong ipi jong play la da kalong komno ha ka ta ka journey ka jing yat len ti ka jong fi ngan ong ipi la da pi don ka ne ka jing ya map kaliang iwe ibi ong ike ke suma map yang ke bi map yang ngan ong pi ka daw lam ka jing kemen ka walam yu jing khot klam ka jing bu not lem kum ta ka dong pi ka ni ka jing bom map deu sok pedong ma karaong ba haduk kata ngarong pi wat num le jubor ya ka shong kha shong man la da pi dang dan no sok pedong jang ka jing bom kuat ka jing bom ya map ngarong pi un saim uni di kenja thiat kenja virus ba snew ba ban pen job destroy ki babon ki long ying ki long sam ka jing bom ya map khadu ondale shong yesa la pen khoi nang ni am tum sakhi yang tu virus un sakhi im yang badang tum salong ke jing ya kaja ke jing ya prat ke jing bom don jing suk jing kemen si ying si sem namar balai kam don kata ke jing ya ma ringan ong yu pbi jang uplay ka ying ke sem ka ba klai ban don ke jing ya ma ka de ke ying ke sem ka ba kot ka ba khia ka ba don burom akmat jung utrai ti ka jing ya long shi samla ru ka di ban long hakata ka rukom ka jing kloi ban ya ma bat klet no ye kita ki jing telot la kalong ha u la ni haka map bat klet no namar ba ka bible ko ong ne ka shitiu po shikinong kolosai ka lanong ka balai ki khot ka ba khat lai to phin ya map paralog hi kombau kresro ulama ei pe ki khon jong ublei ki ba su thu ye ka ne ka di ka don hot blei bat phisam ka jing ai ei shisha no blei kumma ka tu ka nong rem ga la puli mane da ka kita problem ula nika ba shem ya ula nika patnar ba dei shem ye ka jing isnei no trai na mar ka tanga dong ni pbi jong play kini ki ba kloi ka bandan ye ka mesim je ka jing ya map iwe ye iwe ngong pi ka walam ka jing ka khu bat ka walam ka long ying long sam ka ba khia onda pin sate ye ka last step lasta bat pin long ru ka nuksa ka babha nang da ka besan kebangan PDP ke poin ke besan hang ni kedai ki bom ju melin ban buri ya ki e barokhat ke jing yang lang si paralo si partner si samla nganong pi ki bayalong transparent ba ki bayalong shai kedar bet tik nganong pi ka khoi kata ka jinge ya lenti jengki ka journey ka jepi ka khoj ba bat ki bom ju melin ban buri ya ka la ka long ha ka no ko kom ha ka mobile phone la ni ka no ka jing long ka ba pi ju don kitu ki balong transparent ki de ki ba best ba transparent ya ka boro ka no ba di ban ong ba ya ka bom di ban ong nai ong suk ka khoj ka khia ba lat ki jing ya tharai sniu aku amat orang ipi jong beli kan ni ke dek way ke ba sniu ba hadu kata da pinlap yu sama le ke sama ke jepi ke ba melin ba basat ba melin ya ke dek jing buri ban le buri ke nang pi wat nam shanya ba onom dei upatana jempi namar la da hadin la step la sta pin salap pin tip oh syaturu don tu oh syatu katur ka don kalong ke jing le ran bat sawan ke jing yanyan sawan ke jing diskusi hamba pilap yo ula nika bale kelai la nika bale buri ya ke ngano pi disconnect no sendan berbali onam day no play Henry ula nika badai utala nika taka rat partner bana lapen krek da ublay badai hok jampi kata ka singkrong ke badai ke jampi sebiak kadang pi kenam long gumta ke balong transparent baik ke balong shine pek baik kum ne baik balong shine ba onam melin ban buri na ya turu iki ke jing ya da kwaru man share kemun uta la ni kata ke long ke badai tik uta urai partner ke partner jabi ke bapila yo jing isne na utrai nang ta ka ban riu ke bangat pedi fi ke ni ku pon benda ban riu ubadai urai partner jupi lani ke partner ke badai jupi bepinsi ya thot day kita kiba pidon ke jing ya shania iwe kane ke jing ya shania iwe kalong ke badon kam hadu kata
Kam tam bante ye ka ying kesem don kam palat ke jing ye shania iwe. Namar balai la ka jong ke snom la ka jong ke jaka pinam tip silenter pinam la aman ye ya rakat silenter ba pidon jing dei ti pim tip ile ayu ile shanu longkom no impono pim tip ritang ka we shania la da pidon ka ta ke jing ye shania klam don ka no da ke jing tharai iwe na pi pila syam ke jing isnei no trai mun utan le kata kedai ke partner ka badai ke jopi khut ka men siam suk ka men siam ka jing ya shania Henry lada pilap yang ulani ka bom don ke jing shania iwe nganong pi kata kam dei no blay pi hapan disconnect no kloi mardar ke degesni Cuma mentah mau lah kurai ke phone iPad ke phone tapi nom ta oi le sen nei ya ke im tu keren chrai sene cetai nang pi ka jing keren kai sene cetai nang pi ka turu ka di badon ga do not ke sami ban keren namar ko maju ya keren pat ba yang ni ubril ne ka bril ka ba nang ban tharai mot nang ba ban le ye le di kemot ula dep experience ba dep tip hai le di sebut nang ban tharai kiwe onam la man shania ikiwe Henry ngan ong ifi kitu ki balak bani shanya iwe ngan ong ifi kadai kalong yeng ke bakya hadu kata-kata ko ki kon jamlai balai ngan ong ifi sa chisien ki jing pat jing pra ki long yeng long sam ki jing mi ki huri huram ki bamenta ka perthai ke de juk ke bangi em mangamo pile ke de ke perthai ke bamla bani shanya sikmi sikpa sikon sikti sitanga silok si samlar amla bani shanya menta long tedot nganong pile da ka long lum ta wat nam ye tho disconnect no duai ba kala ka bomot pin duai pan no bre bu train pen ev yo tau singkrung ne ke singkrung ka badai ke jengpi khnang ba kata ka jing ya lem pi jengpi kan kamen ka ban nyo ka bangan pen ev hai ke ko pon ka jing sngo thu jing mot ha ka jinget ka jing shakri kani ka long ka badan kame Kepoin ke baniau kalong apa don kam ba pin sum thu e gane ban shem ye u le nika partner ke badai ke jengpi ke ba pin sa ye tho mut pi don ke ta ke jing ya snow thu jing mut lang sepang ke jing sakari sepang ke jinget ke ba pi don namar ka nong pi la da ka don ke jing ya tan sepang ke jinget disconnect no amar kam dei no play disconnect no amar kam dei no play Henry nong api le ka badai no bleng nong api hang nu badan ke jin sakri ke badai hang ta kin ya leit lang hang ta kin ya sakri lang yu trai ka jing sakri ka ba kemen ka long yeng long sem ka ba kemen lam kum ta la da ya pen nong api ka nam long ta kan ke jing pen sapang ka jing ka nam long la no namar balik uni udang ba khrau ba Dada pinle jubor pila ban yashong yasa tangma kambet kanam kya kayeng gejongfi kan long be jerwat kum tu lanu kanam saat kayeng gesam gejongfi namar balai kanam bet karukom sakriu blay karukom mani karukom sakriu try kala pra lupa kanong pi kanam long day na gani kadau be jongbre ngakwa manong pi mentahang ni bada ka ktien gejong try ba ngan ong pi pet na ktien jong try na ka kitab jong ka ruot ka lanong ka man kong ni khot ka ba khat reu hadu ka ba khat nyu phin lap ye ka di jing sisa ba ka ruot ka di ka nong mani bli thau Henry ka ni ka Naomi ka mani yo no blay Jehovah ba ka family ki kon ki ti jong ka Naomi ki mani yo blay ba em blay Jehovah ka rut hai ba ka yo i ba o hang tu ka ni ka Naomi ba ki kon jong ka ki mani yo blay Jehovah bli ba em ka rut ka ino yo blay joka bat ka bot no ka Naomi bat ki sakri lang yo blay hangta bat ka yo ka long ying long sem ka ba kwat ka ba khya ngai pis mu thu ka ne ko ki kon jong blay piron kam man shai bhai ka ni namar da phinya tan hang ni ka dong pi kan jot ka ying ka sem ka jong pi kan sa jot bat phinam deiru bat om day kanom deiru kata ka partner ka ba day ka ba nau play ka ba IUV nang ta ka ba pra bat ka ba khadu ki bom jumelin ban kier ban pet na ki bahaying bahasem jong u la ni joka ngadong pi salat ini ke jusha haba pidon
ulan ni kaparlok di jampi upatana le kapatana jampi lada cubu mentau bi shenrang ngadong kom shenrang menta lada yo i ki bahayeng ki basem jong ka samlai ga jongu upet upiele ban kier on piumdei no blei pia ban ino no nambar balai lada u septieng bo le ran le ban pet Hendak uit pada kan hari pada ki bahaya upet ko dei utu beri ukwa tang ban penjot kai ban le kai nang ta la da ka kan theng ro ngadong pi ya le ban kieri ki bahaya besem jong tu shanrang kam dei ka te kam dei ka singkrung ka jong u ka jong pi nomor balai la da ya u ka i ri ki bahaya besem ka kham don jing i ka kham respect ka mot kam dei Pinapik na kajingi kai ka Bible shibun na gane malay magan maay di khot Bible maka jerong phalan ngai ben khot Bible ka sa shimpor bhan ka kom patai pikan mau ko do por ka ba Isak ha ka do por ba u Abraham u wat tanga ya u Isak u kun jabo kan mau kan nika Rebeka habakawan haka ying ke jong u Abraham kada buram kada dam siem you know ya u Abraham u kpa jong u Isak Kata buram ni ki syakri jong Abraham rut marbalai katip ba ka ne ka ying ka badon buram marbalai ba ka i yung khun jong ka ne ka family yung Isak ti ka haban buram ni ka ying ka sembang ro ka we kani ka jing sha ba i jong blai lada pimdan ye ki ni ki prantali ki jinglong na pi kam de no blai bala pidan ni ki jinglong la ni ka ki ya bebe ye ki bahaying besem om tang ya kari ki bahaying besem ro ki e the man siam but ki respect e ki ro ka ne ka de no play na mar nga dong pi balai banga bu e ni ko point ke pra na mar ka shong kha man ka klem de tang ma pi arngot ba pen chue shong ye sa tang arngot ka don ke jing ya de kur de kha de man ka don ke jing ya de bahaying tila da pim ya i ye ki bahaying kumno ngin ye itu iki bahaying kani ga di jing shisha bat ka jing long briu man briu ka akor briu ro ka di ban long hagada ka rukam tinga nget pisku thu ye kini ki pratli ki ki ba ka ktiem jung trai ka hikai ba ka ye thu ye ngi shwa ba phin ye tho pi ha ban tikana bha ye kini ki pratli bala da pisham ni ki pratli ha ka jingem ga jing ping rong pi best da pen ye thok on pi kan wan ga jing kwat ka khya ka yeng ga badap ka buram da ka chikman ga jung trai klam don ka do ga jing thot ka jing vit hadin habot pen ya yo kun yo kti ha ka jing gar ko jung trai pen riu spa riu po ha ka jing gar ko ga jung trai namar pila sham ye ka ta ka jing isne nau trai jisu Try on ker kui pi, ye ke jin shaskor ke ktien ke jomli kublai shibun hang lo pidon, pi shaskor ktien jomli blame ker kui pi, ngin se ye shempat, ha ke way pat ke video kublai shibun, amen, amen.